Kabaning kong ngam la klem da ingu ya ublei uba la lam ya ka jingim ka jingi kum di kum bangilong bat ka tin ka jong blei ka ong ba klem manga phim la ban le ro em hoi klem mu jisu jisha ngim la ban yeng ban tri ban kata ban le ke baro ka dei tang da ka bor ka jingu tingi yeng hang ne ban pen pena ban yaro ban yalap ya ka gospel ka ba im bat ka ba khut bat ka ba don bor bat ka kerteng ka ba im halor ki ba im baro ka dei ka jong jisu kris di hang ni ka por nga kwa ban walam shapi ya ka wi ka subject ban kata ka subject ka long ka jingpen baptis la nga pet ya ka tin ka jong blei ya ba ka tin ka jong blei ka kren ka jing wai no ka protege ka jing wan ka jong Jesus Christ sa pang kanu kanu ka benta nga i ba ka di ka subject baraka ni ka klik mat pat ka bamta ka long nga kwa ban ya lam ya fi ka ni ka jingpen baptis balingan keren ya ka ni ka jingpen baptis ka daw ka long ba nga yu i ba ki ba bun ba ki briu ka ni ka singi kamtam ki ministry kiba mi ki ni singi aba ki yang ban yalap ka tin ka jong blei ka jing thu ka beneng kong ka jong ki ka long syapang ka jing pen baptis ban pen rem ya ka jing pen baptis ka ba ki wei ki balang ki le singala banong ka ba ka balang ka jong ki le beri ka badon haki ka jing thu ka badon ka jingut ka badon haki ban yalap ka ni ka jing pen baptis ban pen rem ngam tip ringi tip syai ba ka ni ka long ba ki yang hi kata ka nong rim ban yalap ya ka tin ka jong blei hendrei ka ba khadu ka long ba ki pat syai ka bible ki pat syai ka jing tho den kata ka daw kasapan kelumar ka pensa berkelumar ke jing ke jengki ban yai ban syai ban ya ke jing pen baptis ban mengi iru bakaktin ka jong blei kala kedep kedeu syai ka jing pen baptis clearly but simple mengi thu bu jisu rong pen baptis yu bru ka badau mensim bat kedan kam ya ubriu pen baptis ta ka bat ublehi unda pen baptis yu mensim ko ya ubriu de tang katahi den ringam tip ka e pat ka badon haki bat ka thong ka jugi kalong ban yalap ya ka jing pen baptis ban ben ya ki wei dari tung inam krewe katang inam pet ya pi ban ngim wan wang ni ban ben ya pi ringi wan ban pen syairu kat kum kanong rim hi ka tin ka jong blei tu ine ya syakmat menta ka i kan ka jing pen baptis ngene tu ipi ka don halai teli ki meaning la ni ki method mala banong ba ka wi kalong ban ba ban sunrej ban pen ngam kata ka don ha ka meaning baptis la pi wada ka dictionary jong du jong nuru la da pikli na ina eru kata kentin baptis kami lightly ki kentin ki meaning kalong ka pengam teba bat senrei kata kadai ka ikai kebadan ka kentin baptis tedangi pek pada ka jing keren syai ka jong jisu bau ong pen baptis da ka tu ni apsha ni phai hang ni khendiat namar hang ni kadai ka jing pom su thu ka jong ki pen baptis da ka pi hab ong pen baptis kompong ong kata teba pengam da ka om dei da ka wa om dei da ka pung ka hi ka de ka ketin pareng ki ong water water ka de ka de pimla ban pen kala ya ka water sya ka ribar ne ka pung mar jisu klem ong pen baptis ta ka ribar pen baptis ta ka well em klem ong pen baptis ta ka wa pen baptis ta ka klem ong pen baptis da ka wa pen baptis ta ka pung ong pen baptis ta ka ta tang le sutu syai ka lakadon hakalan ne lakadon hadabor lakadon hawa lakadon hapung lakadon ha iru kasa ka dia kata ka dega kentin baptis kanang bapin clear bapin syai clearly hit pulir o katin English pin kam clear pa yagni bat ngadong ifi ka baar ka bolong ba boleh gibenya ke jing pen baptis kelung kena ke jing baptis kelung kena kam di ka ba mla ban pediang ka malu trai ringan nut ban ong ban declare ba ka ba utrai upediang ya gani ba boleh upediang ya gani nganu mudur ifi ngaju ong ifi ba lada utrai hi upediang ya ubriu bompat de pengam bat bompat de le ru syaka paradise ngan yang ifi kale balei umpediang yang i ngan itu ifi ngi ki kmi pa kating ke jong blek ong yalam yo khulung nadu bu dangrit ba unom kenria anda ularang ba teng yalam ki kun ki tin nadu bangi dangrit kin yalam syu utrai pen baptis syu utrai bat hatu kata ka diga pop habang yalam aka kerteng ke jong utrai habang pen baptis ka kerteng ke jong blek pa blek kun blek munsim namar kata ka diga syak na da PR tatin kilit bule na ka gospel ka jong upol apostol Paul sa kinurum kala nang baar ka dukot ka baar pu pra ar bu kandai da tin pareng kam shai ba ba tin ka jong bule ka ong ba umpe iki ba pau shawar de umpe iki ba hapo jadi na kata kadaw ngi snutu ba utrai upay ka donut om ya ka ba shawar ka jong briu jadi na kata kadaw la dingi pen baptisma kana da ki hajar sin ru ngadang ya fila da ka jigim ka jongi kam dei hidur ba utrai ka ba mud utahi ubri ulai chedujok ku mangi iru ba judas ula dep pengam ula dep ru ya ka bam sakramen de ka ba khadu i ka jigim ka jongu ka dei chedujok jadi na kata kadaw ngadang ya fitung ina pe than shalor tung ina ben ya ben than ya ki weru ringan ong ya fitung in yit yala de shimet hi bangin kam ti jeliu juga ketin ka jong trai bat ka bakhadu kalong na dengi pej ya udah ka halo ting pena
Jisu klem ong yu dakal yu ding pna mame khile hier shuanang tu na ding pna saki ubiang aling ni le cha paradise em jisu ong hagani ka sngi melong lembat nga paradise kai ga daw ko pelong kumni wat ong ru pakade ga jingjer khat ki bubun ba ki briung ki bale kendu ya kren ni gani ki ong pakade ga jingjer khat kan ka de ka testament ka bathamai kam de ka barim bala de pipe hiru na du ko barim hadu ko bathamai kam don ka tin ka jong ble ka ong pakade ka jingjer khat baro ka de halor ka plan la tho ya ka tin ka jong ble ka ek bala ji ha ka tin ka jong ble ka de lang ka plan ka jong uta uban ai jorong ka tin ka jong ble ka ong ka tin ka ta ka daw la ujisu tipru ya ka bansawan utipru ba uno bandi ya uno uban len ya ujisu la tipru pitra tip se udah ka helo ding phana kata ka de ek ka ba nga kwa ban yalam hapi jadi na kata kada udah ka helo ding phana pi umpat de be ru ko mongong de jisu yalam u sha paradise jadi na kata kada ban yai pen rempalat ngale se ngala panong kan de ke jing bi hapi ka de ke jing bi ya kita kiburu ki bompat sempang ya ka tin ka jong ble ki bompat ngam jeli hunde ki pe tang na jorong ki i bo jisu pen ngam ibu jisu pen ngam ki da declare ngan itu ipi da pi pe le ke jing tho ka don ke jing tho ko bong ba jisu apa pen baptis kita kisan hajar ngut da pi pe sana jar ngut chisngi try ban pen ngam la se try kanom la re jadi na kata kada jisu to ba yaki aga kerteng ke jong beliau ku pau beliau kun beliau mensem ku ong pen baptis ru da kan ke kerteng pi yo pi nomor kibri wan itu ifi dai ki babun ba ki kerteng ki wan dan ringin pen baptis tengah kerteng beliau pau beliau kun mensem ku na kan ke sharp teh lor boro wan itu ifi pi yo ngi kumle haki wi ki kerteng te kadi kata kin ka bang kwa ifi ngi pen baptis ke jong haka kerteng ke jong kinilai away dinne kata kadau balai bangin yai pen ram bakan di kamlong badan kam yo beri wanda ularang ba u subu kulung menta ubah hok ubah baha ubange jauh Yesus Kristus un yap no kat saw kat san senem kamu un lek cedu jok se ada long kolong kumta kamu mut kajing bishar kam de syuku jong boleh kelak de kajong ubri hikai mengen di supi ye wat pelong an pelak di kajing pun baptis sambo trai ong kade katang kadak mat utrai dayit baha da pej ru nakadak mong ong efi di upej ki baro ki badon hakadon ut kajing langi ngen em utrai na du kadonot Bat kaktin ka upol ong bakidon ki bailam ya ko speltang na baki snow pi hundo. Imtip kai ka badon haki ka pelong bakin clash kat ne ka jingpon baptis. La i temban la i penban kum ka ka bap thamai haki. I kum ka thamai dai kan ka la dia na du ki mendai mensua. Mala de pipe ki jingjiar haki story ka balang ka jengi. Itemen basan no yanong rum ka tu try la lami ka tu try la le ya i. Ila sya shibun kijing jenjar ban nganut ban ong lu bahaki di gisili don nong yalap kan itu men basan no yanong rum ngamti pile yo pule ne pila yo pule ya history ke jangi don nong yalap kat i don nong yalap kat itu men basan no yanong i sya kan tain ko igisno ha ko igisno honrei utrai la kambai pitrai pinul ban declare bidon hadu jok katu utrai la le ya kana bon la dangi pen ke history ke jongka utrai u yalam ya ka hatu pinul ban declare bakadon hadu jok jadi nak kata-kata layak ka ka bang ikren tu nginti bini atau nginti syai om namar bangi lai lui jala de ngin pen sngam sikui ai ba kajing lai lui ka jung pikat sapi bat kan sa kris bo try om kajing lai lui ka jung kris lai hangi te om de leng ba upriu pangai thuru yaki ni gibriu de ki ba pe kajing lai lui jing ki we nai pe than ni ki we la de pi kwa kajing lai lui what how try do I sha jing it siam ba do try nai pe plat ubriu sa ubriu na ulong u ubriu sa ubriu ne tu ibi tin ke jong le ko buwan ni nakapop ubriu sa ubriu la du kala ka bomut unyo ye ke jing yok unyo ye ke jing jok ndai ban pe plat yu ubriu kalong ka bom la long ka bom la ya no ban shan ya ubriu ne tu ibi tin ke jong le ko suk ti ta ba shin outrai jadi na kata kata ngako aban walam ya pi ya ke ka subject par ngan itu ibi kumbang ong mene pen baptis ta ko ndai pen baptis ha kawak ane ha ka pung malah di pipe jaga meaning ribar pe ba ketin pareng pin kam sai te ma ketin kasi jingi kam da ti jeliu ha ketin pareng rivers well kala pher jadi nak kata kata la de fisung su tang da ka meaning lu terahi long lam da kapat i ubriu na ka ong na ka wa ong na ka pung na ka ka bumut ka tede kedai ka Nomor pipe adu Genesis kelanong ka banengkong da kot ba aru terahi ba utau pun kan dia ka upin kari ka jingdum ka jing shai upin kari da ka ding ba daun sim da ka ba daun sim ngamut ba nong
Mensium boleh ukhi alor ko I kata kadai ke egen ke bakak tin ke jong boleh ke keren. Jadi nak kata kadau tuang inomnya long tan kiba marka pau bi ak marka protein. Kalong pau bi sisa marka protein. Ilalong kiba start tuang ilong kiba start. Utrai ai si talent le se api ai ar talent le se tuang inne akata nai ko araha palat ike. Kumule sing la badong haba ijoy mo handro iseng e kabalang. Kejing tu kejing I kalong ba im kwa ban kejing tu kejing I kalong ban kering ya kibo pat tip mde ke bala tip. Jadi nak kata-kata la le research ba hadu mentaru. Ngam tip ikabodon hakabalang ka ba idon. Ding la le research ba ka I kejing im kejing I ba joy mo handro nga I ba kamton kanu kanu kejing thok ka ba ong ba I ba joy I pen ngam arsenal de. Ani pen baptis arsenal de. Jadi nak kata-kata tungin keren kumkibri ku ba syempang. Kibri kibla tip si sai gaktin ka jong blay tengi tip ya gaktin ka jong blay ring pen kelak Hong Kong pa de ka le setang namar bangi kwa ban profit ila de simet tang namar bangi kwa ban yo nong ila de markan ni gajak ji hai bau bru ha bau yang ban yalap yaktin ka jong blay kwa bau undau bru unwan kala bamut bau bru yang ya ka ministry kwa ai ban bun pai kata ka de jing long bru ko bru kwa tiang ini kenri ai kata kenri ai ta ki bro ka profit itu ngin buang surut yalap ya ka jing sisa ni tu fi kumbalat ho kling jong blay kumukong mene la da utrai upriang ada utrai upriang ya udah kai bom pat DBA upriang yang iru di balik nadu dan nyelam de jong ikun om seno seno on risu utrai Yesus Kristus bai jongi ini nak kata kadau lo ki se ki don ki parawangin ka balang ka jong ki bakwa ban pen baptis arsin ka chong ka jing sutu ka jong pi bat shuaban pinle ka ni to duai shua yo ba kata ka jing singa pa ka dul ka jong pi kata ka jing lung men sim ka dul ka jong pi ka jing kata ka dul ka jong pi yo ka ja na pi manu ban wan restore pa din jadi nak kata kada husia baktin ka jong blay ka Muhammad pen baptis arsin wong namar ba ka don tang ka we ka jing pen baptis kata kalau pen baptis ka kata nguli pa ku no belum semko da ka namar ka dei tang ka jing le briu da ka pen baptis kam dei ka jing le blay ka dei ka jing le ka jong briu dei ka bakordor hi ka dei ka jing pen baptis ka jong men semko jadi nak kata kadau tang ini subjek aku apa nyalam ni pi ban pen syai pi wat skap tan ke ngej ha Chris ngej ka jing lai lui ka jong Chris wa dia try pin lai lui la de om siki briu ki thok ki score fi phim tip kini ki singi ki bangi min taw try ong ki singi ba khadu le ki briu kin don ki ba kum dong im tip su jadi nak kata kadau ngap lo ki husel tin ke jong lai ka maham ke ni tolong ki bastan basian kum tip sei ki jem nu thi kum ki paro uleu ne pon ker khu tin ke jong lai amen